We Dawa! We oppose! We demand! We demand! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We demand! We demand justice! We demand justice! We demand justice! Ki paidbah nongshong shnong jong ka Laitlyngkot ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu ban pynïaid na sha kawei pat ka jaka ïa ka surok bypass kaba thymmai. Kumta halor kane ki paidbah naduh ki rangbah, ki longkmie haduh ki samla ha ka sngi nyngkong ki la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ryngkat ki lama ïong bad ki jingthoh ban dawa ïa ka jingbishar kaba hok. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang naduh ka jaka Saitjaiñ Wah Ummawsew ter ter shaduh ka ophis u Sordar Elaka Laitlyngkot. Ki paidbah ki la pynpaw ba lada shna thymmai ïa ka surok kan sa ktah ïa ki tyllong umbam umdih, ka rep ka riang bad ka pynduh noh ïa ka kamai kajih kaba man ka sngi. Ki la kynnoh ruh ba na ka liang ki paidbah kim tip ei ei halor ka jingthmu ban pom surok thymmai, hynrei ïa kane ka kam la shu shim rai da u Sordar jong ka Elaka Laitlyngkot ryngkat bad ki katto katne ngut. Ki paidbah ki kwah ruh ban da pynlong shuwa da ka public hearing. Kawei ka daw kaba kongsan ka long ba namar ba lada ka sorkar ka shna surok ka shna shawei sha ka surok thymmai kaba mynta. Phai shane kong. Ka la pynduh noh ïa kane ka um Saitjaiñ kaba long ka um kaba, kane ka wah ka long kaba baroh baroh ngi wan Saitjaiñ napoh ka dong jong ngi lei baroh baroh ngi wan Saitjaiñ ha kane ka wah. Te lada ka shna surok nangtei ka mut kane ka wah ruh ngim ïoh shuh. Bad ngi ngeit ruh ba ka la duh ka la dam shisyndon. Mynta ka daw ka la pynjynjar ïa ngi, ka la ngi pynkhuslai ïa ngi namar ba kane ka dei ka wah kaba la bsa baroh khoit. Ki baroh khoit ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ ki wan Saitjaiñ ha kane ka wah. Ym dei tang kane ka wah ruh, hangthie harum ruh ka wah Khilon ruh ngi la duh. Bad kawei ruh ka um bam um dih ruh ngim nym ïoh shuh. Namar lada shna surok nangtei ka um bam um dih ruh ka lah ban duh. Ngi na ka liang ki longkmie ngi pyrshah ïa kane ka surok kaba kan sdang thymmai ka sorkar ka long ba ka ïaid lyngba ka surok kan ïaid lyngba nangtei na Wah Pamsning, na Krem Ilil bad na Wah Pamsning. Te namar ka tyllong um hi kaba mih kaba sa thiang ïa ka baroh sawdong kane ka um kaba wan ka dei kaba wan ka tyllong um kaba mih ka dei kaba ka dei nangtei na Wah Pamsning bad na Krem Ilil. Ka mut lada ka wan ka surok ngi ngeit ba kane ka um kaba wan shane kan sa duh noh. Te khamtam, ki don ki briew kiba ong ba kam ïaleh ïaleh ka um, hynrei nga tip lypa hi ba ka um shisien ba ki la namar ïa ka tyllong um hi ba ka mih, lada ngi ki briew ngim ïoh te long ka mut ngi tang shu pynkhih te tyllong um namar ka um ka dei kaba thut bha. Na kata ka daw kata ka dei ka um kaba mih na kata tyllong shano kan poi. Ngim lah ban tip. Te ïa ba kane ka um sew ka tngat noh. Ngi kum ki nongshong shnong shano ngin noh. To, kaba ar ka long ba khamtam ngi ki shane sha ïing ngi dei ki bun ki nongrep. Ki nongkyndong kiba dang rep suda. Te ki bun kiba ri jingri ruh shalun. Namar balei hapoh ïing ba ki shong sha shnong kim don ka jaka ri jingri. Te na kata ka daw ki ri shapoh shalun, ki wai ka lum, ki ri ki blang, ki ri ki masi, ki ri ki sngi. Te wat ba kam don ka surok ruh, kha kha ka shah tuh blang, kha kha ka shah tuh masi, kha kha ka shah tuh sngi. Khamtam la ka da ka wan ïa kata ka surok. Kaei kaban jia ïa ngi kum ki nongshong shnong. Ïa ngi ki rit ki ria khamtam. Kata kin kaba ngi na ka liang ki shnong nga ïeng hangne ruh ba ngan pyrshah ïa kata ka surok kaba nud kaba thymmai ngi kwah beit ba kan wan beit na chuh. Mut phi dawa, phi dawa ngi kwah beit ba ka surok kan wan beit na chuh. Na chuh. Ka mut na kaba rim, ym na kaba thymmai. Namar na kaba thymmai kan ktah te. Kan ktah beit ïa ka ïoh ka kon, kan ktah lut ïa ka shong suk shong shngaiñ. Ïa ka um ka wah. Namar balei, kumjuh noh. Lada ka surok ka wan nangta, ka mut. Lada ka wan nangta, kaei kaban jia. Lada ngi leit Saitjaiñ, ngin ym nud shuh ban Saitjaiñ. Namar balei, ka surok ka wan na ka wah Saitjaiñ ka don ne ka surok nangtei. Ngin nud shuh ban Saitjaiñ, ngin ym nud shuh ban Saitjaiñ. Wat ban trei lyngkha ruh ngin ym nud shuh ha kata ka por. Te shano kin ngin leit. Ka lawei ka jong ngi, ka lawei jong ki longdien. Shano kin kin leit. Kaba nyngkong eh ka long kata ka jingsngewdiaw, ka jingsngewkhuslai. Kumba ngi long baroh shi katta lyngba kane ka surok kaba rim, ngi im suk im saiñ, kam don kano kano ka jingpynwit, ka jingpynthut, kaba ngi bit ngi biang ha ka kamai ka kajih, ngi im suk im saiñ ha kaba ïadei bad ka um bam ka um dih, ki wah Saitjaiñ, kaba ma ngi khamtam kum ki longkmie, kaba bun sien ngi ïa im ha ki wah ban ïa sait ban ïa pynkhuid. Hynrei lyngba kane ka jingwan kata ka surok kaba thymmai, Ngi la ïohi lut ba kan don ka jingeh kaba khraw ïa ka shnong, ki nongshong shnong shong thaw. Khamtam bun na ki longkmie, ki khun samla kiba im jakpoh ruh na kine ki wah. Te kine ki saw tylli ki wah kin sa sniew lut baroh saw tylli. Ka Wah Ummawsew, ka Krem Wilir, ka Wah Mawmashah, ka Wah Pamblang, kine baroh saw tylli ki la duh lut pura. Te shano pat ma ngi ki nongshong shnong ngin leit? Bad kaei kata kaban wanrah nalor ba ngi don lyngba kane ka surok kaba rim, kaba biang na dong sha dong, kaba ngi im suk im saiñ, balei pat ngin hap ban phai sha ki jingjynjar? Kata ka dei kaba ma ngi ki nongshong shnong ngi sngew pyrshah ïa kane. Bad ban da dei ba ngi la tip naduh ba sdang hi baroh ngin ïa kyrshan hi ba ka dei ban wan nangne napoh kaba rim. Hynrei na ka jingbym tip ki nongshong shnong kiba sah ha ka Umdum, kynsan kynsan ngi shu tip pynban ba ka hap ban leit nangtai. Kane ka la pyndiaw pynsngewsih shisha ïa ngi ki nongshong shnong. Kaba kiba bun hi ki nongshong shnong baroh hi ki sngew pyrshah ïa kane ka jingleit kata ka surok kaba thymmai. Namar kane kan pynduh ki um bam ki um dih kiba ktah shisha ïa ka im ka ïap. Nalor kata sa kita ki wah kiba ngin sa duh ka jingpynjot kaba shyrkhei. Ma ngi lei ngi la don, ma nga nga don hapoh ka dong Nongthymmai. Kaba baroh shi dong hi ngi pyndonkam ïa kane ka Wah Mawmashah bad ka Wah Pamblang. Te lada kine artylli ki wah ki la duh, te ma ngi shano ngin leit? Ka mut ngin hap leit sa jaiñ shaduh Umtyngar lane katai sha Jan Mawjrong, ka wah Jingkyngiong shatai. Te kata te ka la wanrah shisha ïa ka jingeh kaba khraw. Mo, dei tang kata hi ngi kwah ban ba kan don ka public hearing ba baroh ki paidbah kin ïa ai jingmut lang hangta kein. Kam dei ban long Umdum kumne mo, kaba ki paidbah kim don jingtip ei ei ruh ïa. Ka jingsynshar paidbah ha ki ilaka Laitlyngkot ka long kaba biang. Haba don kaei kaei ka jingwanrah sorkar na kino kino ki bynta, ki sardar ki hap da rah shuwa sha u paidbah. Lada u paidbah u mynjur ïa kano kano ngi ïaleh. Namar u paidbah u dei ba stad, hynrei une u sordar mynta u la thom, u la ïuh roit ïa ka hok jong u paidbah. U la mut ban leh kum kata ka dictatorship, ka jingsynshar kum ha ri China. Ha ri India ka dei ka democracy. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa ka hok jong u paidbah. Namar kata ngi kyrpad ïa ka bor u sorkar ruh ba kan pynïaid beit ïa ka surok kumba long na barim. Namar kata nga ai khublei ïa phi sir ki paidbah kiba la ïakyrshan lang ïa kane ka jingïapyrshah ha kane ka por. I pynlong khnang ïa kane ka jingïaid rally bad ka jingrah ïa ki lama ïong. Ka dak ka long ka jingpyrshah ïa kane ka jingleh Umdum, ka jingrai marwei donbor ka jong u sordar jong ki elaka. Ha kaba dei kane ka jingshna ïa kane ka surok thymmai, ka surok bypass. Te ka daw ka long ba i pyni ïa ka jingpyrshah jong ngi ïa kata ka rai donbor, ïa kata ka rai ba marwei ka jong u sordar khlem ka jingtip jong ngi kum ki nongshong shnong. Lada u sordar jong ki elaka u dang ïai sngap mati, u dang ïai leh kyrtlup na ka liang jong ngi, ngi dap ban pyrshang hi ban wad lad wad lynti, sa da kano ka lad, sa da kano ka lynti. Tang kata hi. Dei na ka liang jong ngi ngi kwah beit ban ïai tur shaphrang. Ngin ym kren dien da lei lei ruh. Ngin ym kren dien. Phi lah ban batai khyndiat halor kata ka jingleh donbor, kaei kata ka jingleh donbor jong u? Ka long kumne, kata ka jingleh donbor ka jong u sordar ka long ba ha u snem 2018, kata ha ka 20 tarik mo, bnai December, u khlem khot ïa ka public hearing. Hynrei ka jingkhot jong ngi la long ïa kata ka sop sop hearing kaba u la khot tang ïa ki 17 ngut ki briew kiba dei ki trai bri ki trai jaka ba mut ban shna ïa kane ka surok na ka jaka jong ki. Tang kita 17 ngut. Ba? Kane ka jingshna ïa ka bypass. Ngim da pyrshah ïa, ngim da, kaba ngi kwah long ba ngi kwah beit i thrang ba dei ban pynïaid ïa ka ri ka lynti barim.